Padu katno ngin siaset patok pauni virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban syumbat yaka. Ayah ketika khawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kinong ilam kasang Meghalaya People Social Organization kibakan thop ka kong M1 yang kum ka president ka kong East Imli kum ka secretary harangkat ka kong Waik Harmaulong harangkat ki dukhot jong ka te kasang kilalit banno senyang jingira biang sasha kilong ying ki baduk ki bakerdo ki balasha kta ka kamai ka kaji ka jongki habaro kiliang namar ka jing bamyo lat ban kamai ka kaji nakadaw ka jing pakhang ha ka district ba ka jelahi bro ka wei ki ba ha ka snong Sumer Ribhoi district ka badang ha papo ko umsning constituency kate ka seng kala ajing kershan sekite ki longyeng ki baduk da ki marbam ko mukhaw upan ka umpniang bat ki wei habakhain kulum baro ki longyeng ki baduk jong kate ka snong ki balayo mat ikate ka jingirap na kate ka seng ki don kumba arpho santali ki longyeng bat kani kala yarap shikade ye kite ki longyeng ki baduk ki bakerdu jong kate ka snong ye kite ki marbam lawan shimti hi da ki longkmi jong kite ki longyeng ki baduk jong kate ka snong lasa khilang hakate ga jingsa mi kite gi marbam da ki nong yalam jongka SSG ki bakan thop ya ka AW jongka Sumer umbang SSG ka kong ridamon kharkongor harangkat bagi dikhot jongka te ka SSG bat ki kattu kat ne ki longkmi na ka te ka snong kum ka wena si nong snong mo kan ka por nga panpaw ka jing sngongo ya kan ka seng MPSU bat ya ki khot member jong ka seng hi baro ka wei ka ba la no kan ni ka jing ai senyang shakini ki long ni ki badung tingi sngo ba long ka ek ka kam ka ba ki la le bha mo kum ha kan ni ka por ka ba ki pon ki nong shok snong ha kan ni ka snong jong ki long ki baduk ki ba shubala bat kam pon ru na ki long ki na ki de ki ru kan thei ki ba bala jak po ki bala man sngi man miet ki ha ban let ban thiet ban pet ya ki jing don kam ki jong ki hayem ban pendap ki khun ki ti te ka long shisha kum ha kan ni ka por mo ba ka bala ka sngi jong ki kambiang te don ba ka kamai ka ji jong ki kambiang te bat don ru na ki ba ki rep ki riang ba ki mla ban di ki jing mar ki jong ki bat ki di ru ki di ha ka tor ka batat bat boleh te ki ha ban shibret ru ya ka mar ki jong ki te ka long ka ka ba ki shem ka jing mo bat slow ban ai kuble shisha ka ni ka seng ba ka jing wan ka jong ka ni ka seng ka jing a jing yarap ka ni ka seng ka long shisha ka jing kerku ya kini ki para nong shok shnong ki jong ni bat ni ai ru ka jing ai kuble ki ba ki nang la ban tre kham tha nang ni shakmat bat ni pertur ka kam ka ba bha jong ki ba ki nang la ban shakri na ka benta ka im lang sa lang bat na ka benta ka jing bha ka jong ba ba te ta ki ni kuble shi Aku ban ai nguk shi bun e bunda ai ni ki jing wan ki ka ban ai ni ki jing ai sngo bha jong pi ki long jing kat khu yangi ki long kmi ki baduk ki ba ma ki jing e ha ki ni ki si bunda Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.